tribulation, and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. These are the ones who come out of the great tribulation, and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Therefore they are before the throne of God, and serve Him day and night in His temple. Therefore they are before the throne of God, and serve Him day and night in His temple. He who sits on the throne will dwell among them. They shall neither hunger anymore nor thirst anymore. He who sits on the throne will dwell among them. They shall neither hunger anymore nor thirst anymore. The sun shall not strike them, nor any heat. For the Lamb who is in the midst of the throne will shepherd them and lead them to living fountains of water, and God will wipe away every tear from their eyes. Tribulation, and washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Kublai pi baro ki parabangai bat ki paralok. Kublai ye kajing sno lang jong pi shakane ka program ka bangi ai kerteng na ka Miej ka Jingiaphylliew Jingmut. Kani ka tayo ka lalong shisha ka tayo ka basngo tanat hadu ka tata. Kajing so tanat ka long ha ka liang ba ngi don kajing puli ka ba shitom henre kajing puli ka ba dap de Jingmut. Ini kerana kani ka sngi shapang the flood lane ka Jingshlei Ini pet biang ka kitab Jenesis. Barang kena kesengi ngenya puli lan ngenya Aptributions Jingmut habia day bat ki lenong henriu ter haduk hendai. Ngai skemu blay nyalam yangi bangi ya leng bagi jing puli ki ba per ha kena kesengi. Dunia tuai shani ya chkman. Au blay pa jing ba beneng ngidon kam traya me ngidon kam human sim jome ngidon kam ki jing nyalam jome kerkhui ngi ko trai to play ki jing mot jing perkhat jangi kam ngin la banyak sngau ya kasur jome. Bat kam tam try bingin la ban smutho bat ban champang ya kajing temu jome lembaga ne kajing puli jong ya kene kasngi naga kitab Genesis sashi sin pat haga kertengu Jesus Christ ni pan. Amen. Kalong shisha ka tayo ka balong challenging. Kalong shisha ka por haga ba ngilay shem shibun ki jing hikai ki basngotanat. Kam tam Neki lenong rio hodok kendai jong kitab Genesis. Hoi mata kesengi nginum ya puli bin pa bin rangin ya pet ya katto kat ni la se ki sembok perkat la ne katto kat ni ki items habi day but kan ni kan narrative ngan kerpat ya piwai ma pen ya persang la se la pidon kam ban pensange ikan ni video ban pause support pila ban pause dan pila ban ya puli Genesis kalau nong ban rio ke ban nyau pra bat kendai
kan don jingmut si kadai ya ke bangin ya keren mentah kesngi doble don rekat bat pi don rekat bat ngir kumjo nang ni don bat ni sanyo iban puli biang gitu khot kumba ijule na kawai tayo sya kawai pat ni priang sungom hai pi kong sanyo sya kaneka thup program jungi na kami Jingiaphylliew Jingmut te ban ya sedang no the flood la na Jingshlei ngenya pet ya ki kentin jong Jesus Christ ngenya phai sha Matthias arpusau ka khot ka balai pinyo Te kumbala long kisngi unuwa kumtaru kan long kata jingwan ukun ubreo kumbala long kisngi noa kumtaru kan long ka jingwan jong khunu brio ngam te prabanget kene ka khot hadok kat no ka ngam juliu jimut jimpat khat jongi rai habangi pet yakini kentin yu ibu jisu uya nujor hapadeng kipor jong noa bat kini kisngi ki bangi menta hoi kam don ka jing per hapadeng ka jing long pop jong kane ka por ni kumjo ki por jong noa ro jing shak la don ka bo blay ula snow babi kuman syong bula thau ya kane ka pertai bula thau yu preo oi nila le seban ong habiade bat ka jing sham jong noa u blay u ai hangi we ka por bangin pen kre nagbenta ka jing manar sin jong u kumpa ula ai ka por shispa aku snem nagbenta ki breu ki bla hashwa jong ka Jingshlei ula ai ru yangi ka por bangin pen kre ka jingwan jong slap kelawan hadin bo blay ula ai ya ka grace period ya pi bat yang ngaro ko ki prabangai ni don hap pedeng ka grace period ko man syong no shwa ka jingwan jong Jesus Christ ni don kam ha jing sha ban rai ya ka babha ban rai ban don sha ka lian ka jong blay khnam ngin yo ya kata ka jing thrang ka ba wei kristano thrang ban don rekat ba blay hoat ka ba ar ka long ba habangi pet ya ka jing long jing man jong ka perthai lan ka imlang salang ni ba ka perthai ka imlang salang ka long senjor hado kata ta habiadai bak shong kha shong man ni i ko ki praba ya kini sngiru kani ka long ka wen ki issues ki ba ni shem hapadeng ki imlang salang jongi ba dai namar ba jinglong senjor jong ki imlang salang ru jing sha ka don shibon ki jing ka pop kelawan bantap teluk kuman syong no ki imlang salang jongi hot kam don ki jing per hapadeng ki sngi jong noa ba ki sngi jongi hendring ila ban ongkat ni ki sngi jong noa let's say ki breu ki la yo snow leng bau noa ha ki jing lap jong shis par posnem rai ki ni sngi ni snow ya ki jing lap shapang ka kubor ka bakot ka kubor ba ba ka kubor jong ka tin jong blay ne ki nong lap ki ba per bat ki yo ya ki ne ki jing hikai na ka tin ka jong blay tha ka ni ka sngi ni ne pul por leng ba ka jing puli na ka tin jong blay kna min yo ya ki jingmut ba ki jing hikai ki pengila lesson penon kam ka jing im jong inga kwa an pat hagani ka por bangin ya phai lang sha Genesis kala nong ban riu ba nga kwa jing sha bangin ya puli ka khot ka ban kong hadu ka ban riu te kala jaru men ba ki breo ki lasdang baniroi halor ka khmat ka khandau bat balakha ki kon kinthe yaki bagi kon chinrang ublei ki layo ki kon kinthe ki jong ki breo bagi ba breo bat ki lashim ki tnga yalade nakat ki ba ki laya ibha to try la ong sem chunga om yale bat ubreo juno na marba uhi ulong kado lakum taru kisni jong kinlong chispa arpos nem kireurat ba kiladon haka pertai hak kita kisni baradien kataru men bagi kon chinrang ublei kilalet cekita ki kon kentai jong uben reo bat ba kilayo kon neki kini ken kilajalong kibreu baslur kibala julong mendain thai kibala don nam shibon rai ulayo baga jingle baman jong breu kala krau ak perthai bat ba ka jingtmu baro ki jing perkhat ka do no jong kilalong baman hala kasni baru try ula kala ka pamot ba ulala thau ya breu haka perthai
but la pensou-se ya halakadonut. Ningkong ning siya mencem tayo kat bangilai penkot ya Jingiaphylliew Jingmut Shem bagi don kategori ki kon cenderang ublay bagi kon kantai uben rio hot ngilai pet in detail ya kanik benda bat ngi Shem hajing sha bagi kon cenderang ublay lan sons of God ki her pateng hajing sha na kalong yeng ke jong set ki kon jong lan ki kon kantai jong uben rio pat ki her pateng nukan kini baro ki jat ben rio ki laya shongka bat kaktien jong blay hang ne ong bat ki laya shongka hakurukom ko blay uklem snobha kadon ko compromise day jing sha bagi shongka pedeng jongki henry namar bagi lay compromise ya ke jinglong babha bat ke jinglong basneo dan mo kladon ka amalgamation hapedeng ke jing bha bat ke jing sneo hot habangi pet Haganega benta ka pagidang sudah puli ni ibu blay ula kela bemut lan blay ula regret. Haga ketin Hebrew ajing syaka don ke word play hang ne. Shwa ini lai syaka ne ke word play ngilai pet ajing syaki por men shwa baha ka Genesis lenong bedingkong ni bahabu blay upet when God saw he said that it was good. Habu blay upet ka ketin hang ne bela penon kam kadai tov but ni hejing shabu blue la pet gi baro ula analyze ula evaluate baru i bak baro klalong ka pahan rei hang ne ha Genesis klanong ka banrio ka khat ka banrio u blay habu pet gi baro ka bu evaluate u analyze ya jing long jong banrio ula dap da ka jing sngosi God regretted but they hang ne hejing shabing shem ha khat ka banrio ba u blay ula pen i ya jing bam snobha jong u hakabaw niu nong thaw la panon kam hakajakam panon kam yaktin tov kom what he saw and it was good hang niu la panon kam naktin ra what he saw all was evil and ek abo blow yo i bagi ek baro kila long ki basneo hoy ko ki pra banget ka ek basneo ka jing im jong gini ki bro gini ki por ka jing ya wan lang jong ki khon ki jong blay bar ki khon jong benrio kala pen long hajing sha ya ki im lang salam bakan senjor hado kata ta bar ublay la kwa hajing sha ban penduk ban pendam ban penjot no ya kan ke perthai tat hado pun na ya shem you know what pat ublay ong ya shispa ar husnam la sengan ailat kini ki brio bakin kala ka pamut pi prabangat nang ne ngi shem bahabu ublay ailat yang ni umensim bakhoit udon banyak tray rengkat bat ni rai ka klub mat bu blay u weng no umensim bakhoit nangi nginom don show ekalat ajing sha banyo umensim bakhoit bunya lam linti ni ki breu hagi si jong noar ajing sha ki layat lang ba kata ga jok ajing sham haga baki klam la show ban rai ya ka badai takadau light no satang noa ka lok jong u ki khon bat ki tengah jong ki khon jong noa ki bla rum sha kani kaling hawat ngin pet ha kini kila nong barok laitali sautali Genesis and Rio do kandai ngin syam bahajing shishaw bleu la jet you know wa namaru noa ula long u breu u bahok ha gitu ki pohar baru bleu la jet you know wa jing sha bu long nong ya lap ya ke gospel ka bapha te balai bu bleu ula wan ra ya kanik jing penjot jong ka perthai da ke Jingshlei to nya pai she Genesis nong ka ba Henrio ban ni pet ka record ka ba Henrio Genesis Henrio But u try ula kela ka bamut ba ula la thao ya ubreu hak pertai but la penso si ya u halakadonut kala pens ngosi you blay na marbula thao you breu ba ula thao baklai you breu and rei na marbu breu uklem im katkum ka jing tmu ka jong blay ka Bible pareng ka on God regretted that he made man hang ne hajing sha ngin yo i kini ki word play ka tin Hebrew ka tin kabala penon kam hang ne ya kani ka tin regret ka dei nakham gamot bu blay ula sngosi henry hapdeng kani ka jing sngosi ka jong blay hapdeng kani ka nakham ka jong blay u blay pat ula pen mi do noa pat ka kerteng noa jing sha ka wan kani ka tin tan rai gamot noach uday
udah Noah balawan ban mi hakapor bu blay ula do jingkermen lane blay ula regret lane blay ula kela ke bomot lane blay ula smusi kaba snop lang ne galong ka kerteng jong Noah pat kadai ka jingmut ka balong mar kongpong ye kane ka ktin na kham Noah kamot hajing shisha ban ai ye ka jing pentengan lane comfort tapi habo blay ula kela ke bomot ula dap de jing snosi ban habu la sham yo Noah pat u ai lat sa shi sin bagi breu kinyo ya lat ban im niyo i hang ne hejing sha the gift of salvation prabangat kat bangi puli ke kitab Genesis ngin sham shi bon kini ki concept ki bangi lap ha ka testament ke bathamai bah ki nongrem jongki lan ka foundation jongki ngiyo hejing sha na testament ke brem Tungi i hang ne hajing shisha baka jing tmu ko jong blay ban pen like im ban pen kam you know ba kalong yang long sem jong noa ban pen like im ya ka pertai ban pen kre hajing shisha ye ki jing ri ki jing ye ki marat baro bikin wan sha ka talim kadai shisha jing tmu jong blay namaru blay u i yangi kuma ngale pat ha jing puli jong ish pang adam u blay la let ban yet ulong adam where are you ha ka por bu kan hajing sha ula penyap yo lupara ublay ula le jet yu kan ula slop badukan rai plan ukan yu klampriang hangner ngi syam hagajing ya to kana shapang ka Jingshlei la ne ka jing syam jo ne noa ngi syam hajing shabu blay sa shi sin pat u ai lat kanang ba ya ka ne ka pertai anam hap ban penyap yu jat ben riu kumbu blay ula temu la ne ula kumbakan ne ka text jing sha ka suggest bu blay ula dap daga jing sengosi ke jing kelaga bomot belakwa ajing shan penjat yu jat benriu prabangat nga ngit scam ke jing ya puli jong i mentaga sngi kan long sha ke jing ya puli ke basngo tana habang ni pet ya haga kitab Genesis ni syam hajing sha bu blay ula penyapher hapdeng ukan badu abel hangning yo ibu blay ula penyapher hapdeng Noah badu jat benriu but ukanya jing syawian pliu tau jat benriu ubanya let persya yu blay la ne benum sngap ikata ke gospel ke jong Noah but ngiu i kumbukanya jing syaw la hapan petwir la long refugee kumbinglaya kren halor kan yemen syam tayo ngi ipat begini ki priu ki pam kongu ki pam sngap yu Noah kilahap ban sya yap la ne kilahap ban sya penjot haka Jingshlei ini apa ipat sya bentar babot preparation for the flood la ne jing pen kre na bentar Jingshlei ini apa hang ne ini puli kat tu kat ne bentar ini apa na do Genesis kalau nong ben reu ko khot ko bakhat lai but ini ya puli ter hado Genesis kalau nong ko ben nyau ka de khot ka ba shipho kan ne narrative jing sha ka bangin ya pet bentar ka sngi kalau nong ko mat pedeng jong jing puli jongi tong ini puli kan ne ka por Baru blay ula ong Noah kebakut kedok barok kalawan akhmat jonga na badaki ken la pendap ya kepertai da Jinglei jubor pada kemiru ngan penjot no ya ki lem bat ke kendong tu tau ya la dia ya la kai ya ka yeng leng da uding kopar ya ki pulit mentau hakata ka yeng leng bat mentaru ya ka da kebesiang Syapo bat syabal. Bat hakani kerukom mentau yaki lai spa pro kalenter jong kata ka yeng leng san pau pro ka penkiang jong ka bat lai pau pro ka jingjrong jong ka. No kini ki dimensions kilong lai spa pro kalenter san pau pro ka penkiang lai pau pro ka jingjrong tingila wan modur kani ka link jong Noah ka lalong ka bahe shisha to ini puli shisho Tu mentau ya kan jing pensyaya kata ka yeng leng barado shipro men kenteu ya ka shalol bat ya ka jingkang jong karu men bu sharut jong ka kabamot ka jingkang yet bat lai pateng mentau ya ka talmud lai kerdan 3 tiers naman hakmi manga mangahiken ngan sawalam ya ka Jingshlei ki halor ki petai ya ka ban pendo no ya ka do baro ya kat ki badan ka jing persat ka jing ye maki na po kasun beneng tikin sayap ki a baro kat badan ha ka pertai nre bat me ngan penskam ya la ka jutang ti sapo ka yeng leng men yo wan besut mame
bat ki kon cenderang jong me bat ka tengah jong me bat ki tengah ki kon cenderang jong me lembat me bat na ki kenja ba im baro na ka do baro ken men penwan cakata ka yeng leng sijur na ki ya ka ban ri pen im ya ki lembat me bat cenderang bat kentai ru ken yelong na ki kenja sem baher hala kejat bat na ki kenja jingri hala kejat na ki kenja bapar halor ka kendauru hala kejat sijur na ki ken kinyawan besut chame ba on ri pen emeki tubu te halade na ka kenja jingbam baro ka babit ban bat tu ken shaulang halade bakan long ka jingbam yame bat yaki tu numa ulale kumta kat ba kum baro ba ublei ula hukum ya kumta ken ulale te u try ula ong nuwa to kilet mame chaka yeng jong me baro shapo kata ka yeng leng na baya me ngalayo ba hok akhmat jonga hakani ka pateng riyo Ngap Noah wala long ba hok tam ka pateng chai ben riu jong u tarau bleu la jit u Jingsha ban long atia. God chose Noah to be the vessel of change. na ukinja mrat bakut baro men shem bat me nyau jur ya ushenrang bat la ka kentai bat na ki kenja mrat ki bam ko sijur ya ushenrang bat la ka kentai bat na ki kenja sem beneng ru nyau jur shenrang bat kentai ya ka ban ri pen em yau sembai alor ka kmat ka kendau baro naba sa nyau sngi ngan penha yau slap halor ka kendau sau pau sngi bat sau pau miet bat ngan pendu no na kmat ka kendau ki kenja ba im baro ba ngala thao te unowa ulade baro kat kumba utrai ula hukum ya te unowa ulalong nrios pa snem kata menba kata ka Jingshlei ki kalajia halor kan kendau baru unowa ulale besut chapo bat ki kon shenrang jong bat ka tengah jong bat ki tengah ki kon cenderang jong lambat chapo kata ka yeng leng nama kita ki jong ka Jingshlei na ki mrat ki bakot bat na ki mrat ki bam kot bat na ki kenja sem bat na ki kenja bapar baro halor ka kendo ki layalet besot sijur ha unowa chapo kata ka yeng leng shenrang bat kentai kumba ulai ula hukum ya unowa kala jiaru bahadir nyau sngi kita ki ka Jingshlei kilalong halor kendo Blai shibon hangning yo bu blai legit you know nama Noah wala long ubre ba compare happening game lang salang but kalong yung jo Noah Jingsha la day ka vessel ya ka bu blai la pendon kam yo hang ne bu blai la patha you know na ka ba itnat kalong ba Noah wala shukongo ya ka bu blai ula patha lar pipet ya ka narrative baro Jingsha kim kloy ban pediang ki jingkran ke jong blai dai tang Noah but day namar ke Jingiaphylliew ublay Noah Jingsha la pediang ke Jingiaphylliew jong blay but ula yo ya ke Jinglai im gi hang ne sa ka waipat ba kiniki sim ba kimrat kila let chakane gi yingling jong Noah da ke jing yalam jong Noah ya ki shapo gi yingling re ublay la penwan ya ki na ki lom na ki wa na ki jaka gi ba per ba kiniki sim ba kiniki mrat kinwan Haba pipet hang ne Jingsha kini ki merat ki bakhoi tan mot ki common animals kita ki ba ngila ban bam ublay ulak don kam Jingsha penek pensai ki bat bikin roy kamsted kaman sha ona takadau nyo jur ki laiwan shaki yengling jong Noah henry na kini ki merat bat ki sim ki bam khoi na ki bam long ban bam shishi jur ki laiwan I mean 7 pairs of clean animals and birds 1 pair of unclean animals and birds. Te kadoyawai kaling ke jong Noah la pendap Noah rengkat berkalok rengkat bat ki khon rengkat bat ki tengah jong ki lai rong sha ka yeng jong Noah hadin nyos ngi ke Bible ka ong ba uslap ulap ba ulather bat ke Jingshlei kalawan halor ke perthai brok away Hawat niyo hang ne Jingsha ko ki prabangai la pi puli shusho kalanong ba pra khandai haba kaneka Jingshlei kalajia sau ko singi sau ko mit la slap
but hadin kata jingsha usla pula sange Henry hadin shispa san po sengipan kani ka om kala shimpor jingsha bukan rengat ka eke bang yu hang ne long ha kani ka Jingshlei kani ka jingsha ka laptop lin ya barok kilom ki bajrong tam ki badan ha kitu ki por ngimtip kilom ki bajrong hado katno rai ka bible ka ong la kumno kum khatsan qubit lana khatsan pro aa la dangi pen kala let's say approximately kala ban long kum output na ka clear jong lo te hang ni nga shukwa jingsha bangin ya pe ya katto kat ni ka observations lana katto kat ni ki jing ni kdo ngan kerpa isaniola sela di la ban puli Genesis and Real Kat Sao, but Exodus are lie. Observation ka baning kong hang ne kadai ka katim la penon kam ark la ne ka Jingiaphylliew ini pet hajing sha ya ka Jingmut jong ne ka katin Hebrew hang ne. Tu thao ya la de ya ka Jingiaphylliew da uding kopar ya ki pulit men thao hakata ka Jingiaphylliew bat men taru ya ka da ka besiang sepo bat shabar. Kaktin ark lana kaktin Jingiaphylliew hang ne haki Hebrew kadai teva gamot kejaka hakaba ngila ban bori ilade lana kejaka hakaba ngila ban re kejaka hakaba blay udon ban yada kabamot kejaka hakaba blay udon ban yada yaki breu ki bari hapo jong kata kali ni pet ya kanega jo kantina jingshala penon kam wat ya kato ka shing oit ka jong Moses hakaba ka Miriam klabo yu Moses hakato ka shing oit but Moses hajing sha la tia kato ka shing oit ban light na jing sha panyap jong Pharaoh Exodus kalanong baar ka khot ka balai Tihaba kamla buri shu yau kala thang ka sang yau da ki tung shut bat kala lapi ya ka da ka dobertha bat da ka besiang ru bat kala bo ya itai kelong apo ru bat kalau bo ya ka hapdeng kikor harut kata khwa the pi hang ne kat bo yu Moses kila bo apo ka ne ka shang yu Moses la bo ri apo ka ne ka shang but ublay hajing sha ulayada yu Moses kan ka Jingmut jong ka ne ka ark la ne ka Jingmut jong ka ne ka Jingiaphylliew ka Syriam hajing sha ba ka tabernacle ton sho pai kan dia Exodus kala nong ka arku san ini pekar khot ka ba arku ar Exodus arpusan arpuar. Tihang ta ngan ya syambat me bat na lor ka jingtap isin na pedeng kita ki artli ki kerub ki bahalor kata ka sendok ka jingla ngan ya tu ame ki baro ya ki bangan hukum ya ki kon Israel. Pihang ne prabangat ya kan ne ka juk kan tin deva la penan kam habiade ba ka sendok ka jutang la ne ka tabernacle. Bat ngi ba haba kaneka deva la pendon kam ublay hajing shau don banyada la in hajan jong kaneka senduk la ne kaneka deva kaneka ark kabamut hajing sha lada ublay wai kajing ada nginyo ya kajing penim prabangat kaneka yatho hajing sha kajing temu kajong ublay wan ra kajing penim hapdeng ujat benrio wat lado la hap shakapap wat lado blay ula temu hajing shan pendo jat no ujat benrio henry namar kajing jong ula ailat sa shisien pat lengbao Noah got the second chance for human race to bring about the change that they require Noah ula yo ikalat hajing sha hakaba ujat benrio ula yo sa shisien pat ya kakabu ban kajing kababa rangitep kajing eto kana ka ong ba kipat yang jat benrio wat haduk ini kisngi jongi mentaru ki klam kajing ka mabha yin sia pai shibet kandiat shapang u simpling bat kajing kular ka jong ublay henry yamantang akwa jing sha begin shia pet ya kane ka kantin jutang lar pi pai shi Genesis kalnong benrio ka khat bakat sao do khat rio pen shem ha jing sha ba ya kane ka tin jutang la pendon kam kumasan cna lapanan kam san se ni ai tongen chopule khat sao do khat reu ban nya pet ka khot ka bakhat pra Tu thao ya la de ya ka Jingiaphylliew da uding ko puhar bat ki pulit men thao ha kata ka Jingiaphylliew bat men taru ya ka da ka besiang sepo bat shabar bat hakani ka rukom men thao ya ka lais pak pro kalenter jong kata ka Jingiaphylliew san spa pro ki kapin kiang jong ka bat lais pau pro ka jingjrong jongka to men thao ya ka jing percaya kata ka Jingiaphylliew
but hado shipro men kentiu ye ka shalor but ya ka jingkhang jong ka baro ru oi but ya ka jingkhang jong karu men bo asharot jong ka but lai pateng men thau ya ka Genesis kalau nong berkat rio ke dekat ke ba kat sau dekat rio ngin shem bagai ni ketin asa lane banshna lane make la pendon kam kumbasan sene haba ni pai shakini ki dekat ngin shem ba habo blay ula hukum you know abun tau lane banshna ka lieng lane ban asai ka lieng lane to make an ark u noa jingsha ula le de jingkong usneng to in chupule kandiat yakini ki dekat lightly nang tapat ngin sia let shiki dekat ki ba shadien Genesis Andreu Katsau do Andreu. to thau ya la de ya ka yeng leng da udeng kopar but ya ki pulet men thau ha kata ka yeng leng but men ta ru ya ka da ka siang chapo bat chabar para ka ne ka ru kom men thau ya ka lai spa pro ka linter jong kata ka yeng leng san pho pro ka pen kyang jong ka but lai pho pro ka jing jrong jong ka to men thau ya ka jing pen chai ha kata ka yeng leng but hadu shi pro men kentiu ya ka shalor but ya ka jing khang jong karu men bo sharot jong ka but lai pateng men thau ya ka Pi ini kentin sansin la penon kam ne kentin tau la ne make la ne asa. Kamut iyo hajing sya haba la penon kam ne kentin. Kene ka shu reinforce ba unoa habo blay ula ai ya kene ka jing batha u. Kamdon shot dokong mai pat bunoa ukali jing kali re noa ula priang tik patik kumu blay ula batha u. Tingu I kene ka deka wai ne gidak hajing sya bu noa ula long sha tau breu bahok namar ula kong usneng prabagai ubleu kwa ingi wei pi wei ngin kong usneng ki jing ya ki hukum jong u ngin kong usneng namar ki hukum ki jong u ki long nang benta jing bha jongi ban ngit scam larang ngi wei pi wei ngin lawan kong usneng kakten jong blei ga ong bagi jing kerku kan wan halo jongi ka jing sup man sim kan wan halo jongi wei pi wei nga kwa ban puli na kan jing tho patriarchs and prophets bat ngan kerpat Samuel sela dila ban puli ya kan ga benta hato uno wa ula don ka jing start jing syam ang breu habe dai kan ga jing tai jong ka yin leng God gave Noah the exact dimensions of the ark and explicit directions in regard to its construction in every particular. Human wisdom could not have devised a structure of so great strength and durability. God was the designer and Noah the master builder. ang ning I ba unoa ula long nong tau ka takalin henry nong ai ka design ni ka blueprint pan ula long play hawat ban tau gitu ki por ya ka ling ya ka ba kim pat you slap ngatrai unoa ula let sha kata ka kam ka bo play ula khot you da ki jingkat ngam don jing atatin ba unoa jing sha ula let da jing atatin wala dum pat you slap menoru ka bo play ula ong tau ka ni ka ling ka ba he unoa klamong ngam pat you slap kum no ka ni ka ling kan ke halor ka penban ublay ula dep ban set out na dong shadong par unoa jing shaula le de jing ngai pi ko ki pra banget ublay ai ka jing ai ngi we pi we kado yo ai pan sa angi bengin priang jing ai bat bengin pendon kam ya ka kade ka jing ngai jing sha jongi ka ba la ban yarap yangi bengin pendon kam ya ka jing ai ka jong ublay bat ha bengi pendon kam ya ka jing ai ka jong ublay da ka jing ngai de hanta jing sha bu ublay yo ka jing kong mo jongi we pi we prabaget Jingiaphylliew ko basngo tanat ngila let's say ban yai puli ka ya kani ka benta lani Jingiaphylliew Jingmut halor kani ring hapani ya no shakmat te ngin ya no shakmat benta tanya pet kani benta ko bo the event of the flood lani ka jingjia Jingshlei hang ne jing sha ngin ya pet hakan no rukom Genesis kalau nong ka penyo ka don ka jingisriam bagi tin habi dai pat Genesis kalau nong meningkong ngini apel hang ne yagi creation words kiba la pendon kam halenong ka benyo ni apel hang ne kaktin kaba don jing sriem hapteng Genesis nyo but Genesis iway
kadai male and female and nation rang bat kan thai ini pai she Genesis kalanong nong banyo kada khot ka ba ar ka ba lai ka ba khandai bat ba khan riu ka don ka jing Israel ha jing sha bat Genesis iwe ar banyo u blai la thau yu breu ha ka dur jong u shin rang ba kan thai la thau male and female kadai ka parallel ka bening kong ini pet ya ka parallel ka ba ar la ne ka jing Israel ha ka jing penon kam jong ka ne ka creation vocabulary Kaktin la penan kam hajing sha Genesis nyaw kat sao kikenja baro la ne after its kind ni syam hajing sha Genesis kalanong baningkong karakot bakat way kat puay arpusao but arpusan male and female after its kind niyo I hajing sha kiniki contain la penan kam ha kajing penlongjong blay ya kapertai ni pet ya kabentang balai Genesis kalanong banyaw sao kat sao arpuay but arpulai kadang kajing seriam hajing syabat Genesis iway arpusau but arpusan Blay ula ongru tu ai baka kendau kan pinmi no yaki ru ki kenja ba embaro halaka jat yaki jingri but yaki ru ki kenja ba par but ya umrat klau jongkap ringkau halaka jat dia kalau long kumta ken kumta blay ula thau yu umrau karingkau bat la kajat ya ka jingri ha la kajat bat ya ki ru ki kenja papar baro ha ka kandau ha la kajat tu blay la yo I bakala long ka papa to beast and creeping things ngi evil blay la thau ya kimrat ba kijing thau gi bapar ha ka sngi ka ba rio Kado ya wai ngini pet ikani ka parallel berkata the breath of life ngini pai Genesis long benyo berkot bakat san bat arpuar but Genesis ar henyo dan kerpat le si sanyo bin puli kani nang ba ngin yo jimut halor kani jim puli jongi bat kila lek episode show Noah apo kata ka yeng liang sijur na kado baro ha ka baladon ka jing persat ka jing im berkot arpuar Baru ken ki baladon ka jing persat ka mensim ka jing im ha ki tre kumot jongki na kita baro ki ladon ka ringkau ki layap no to ngi hang ne hajing sha ki jing persat mensim la the breath of life ha kani ka narrative ka jong no wang I hajing sha ba la pendon kam gini ki contain ki bangi shem hajing sha ka creation story tanya pet Genesis arnyo abu blay la thau yu breu ulale kum no hang ne blay de Yahweh ngila pet menshwa blay belong personal he's a personal god blay but tip jing dan kam jungi baru try ba blay ula thau yu breu na kadau met kandau baru la persat ki tre kumot jong ya ka jing persat ka men jing im ba uta la long ka mensim ba im breath of life kane jing sha ka de jing le ka jong Ublay long nong thao ublay jing sha la ban shim no wat ye jing im namar bula jing sha ban iPad lada udon kam ban iPad ye jing im tekane ka ne jing jia ha ki sngi jong no wak la long emergency measure malada ublay usha yo jat ban reo bun im kane ka partai kan jin la light ni ki jong ublay but usekta ne jing sha hadin wala rem ha ka per eden Iku mujab si pohon riu la rem la per eden marublay la thaulat you adam mat ke im hajing shap kin yo ya ke jing im la ne ka salvation la ki priang ya ka jing pen im jong ublay thang ne hajing shang ibu sektan ulai le kat la kat yai ban pen senjor la ne ban yalam yu jat ban riu sha ke jing im ka pas neu la ne ke jing im ka pok riu blay pat ulong bastat ublay thaulat ban im pat yaki lengba kajing penek pensa jong you noa bat kelong yeng jong bat kajing nek pensa yaki mrat yaki sim bat ya baro ajing sha ki ba shong pas kerengkau the end of the flood and kajing kut jong ka Jingshlei ngin ya pet kato kat negi dekat ban ngin ya keli kato kat negi jing keli run reswa kata ngan kerpat yang iway piway la sila dingila ban ya pet lan Genesis kelenong benyau kerkot ke ar ado ar pusau Baru ken ki baladon ka jing persat ka mensim ka jing im ha ki tre kumot jongki na kita baru
Kibaladon hakaringkau kilayap no. Kumtala pendo no eke baro ki kenja ki baim halor ka kmat kendau. Nado ubreu hado ki jingri bat yaki eke kenja bapar bat yaki sim ki beneng kumtaken la pendo no yaki na kmat kendau. Bat la saim setang unowa bat kita kibaladon lembat hakata yeng lem. Bat kita ki kila yanang kam jur halor ka kendau shispa bat santosi. Tika ay kabangyo hang ne prabaget u noa wala room sa pokaling ya shispa san posngi wala shong pokaling hadin shispa san posngi ka kelas nang menungat. Hoi ubleu la penjot la neula penyaplut ya kita barok kiba karmut kijing tau ki badan harengkau kentup yubreu kimrat ba kita barok kijing tau ki bapar hamadan pat kisim jongkal air ngin siam hajing sha kini kijing puli jongi bakam don ke reference bakini kijing tau ki badan ha keduriau lone haki ubleu la penjot yaki hoi habo breu ula hap jakapop ubleu la tim yaga kendau mentapat haba ubreu ula kijing kepalengkar ublay sa shisin pat ulatim ya kamariang lani ki environment kani kan long hajing sha kijing tim kapakado kajong ublay ma hadin kani ngin syam ublay yate jutang bat unoa bat kani jutang hajing sha kane junam na kanu ka da ublay ulakan mau unoa to in sha pa shi Genesis kalnong bapra kada khot ka baningkong na kanu ka da ulakan mau unoa hangni habaong remembered kamut iyo hajing sha ban kan mau Tuan siya pet ka nagkakitin sakar ha kitin Hebrew kamut siya kumno ang karpa isanyo lasin puli Genesis Pryway. Rublay ulakan mau yun noa badya ki eke kenja ba baro badya ki jingri baro kat baladon lempat hakata kayeng lem. Ublay ru ulakan mi yakal air bat be alor kendau te kita ki kila jam. Hang ni abang mi pet ka nagkakitin sakar remember kejimut laki Hebrew kamut bublay lakan mau rai kamut bublay klem klet God did not forget balay nila tip ika daw mane nor Noah la kejing kamabha God never forgot Noah because he lived a righteous life prabangay larma pi mangaro ngi kejing kamabha ublay unum klet yangi ni kejing kamabha la ngi kongos nang ublay kumbaw Noah la kongo ublay dele lero num klet yangi kejing kular jong kejing wan arsin ba kejing yalam yang isya beneng kalong ka basisya ko ki prabgan baru blay dele lero munum klet yangi larangi kejing kepadai biang katkum kejing batha lane katkum ki hukum ki jong ke bangi hejing sya kan ni benta Genesis pra kat sandok kat kandai kadai kejing ai ne ke jong Noah hoi Noah ula let chakale da kejing batha ke jong blay but hado bo angel jong blay lane haduk ublay ula play kaling hang taon sa mi shabar jika ni kapan siya ladang nilong kibreu bakongo ladang nirong hapog yung leng kajong ublay hagas ngi kabu ublay unwan ra ikabay nong jongi niro jing siya ninyo ikajok kabay nong kabu Noah ula yo kabay nong jong jing ay ne kaday kajing kamen kaday ka comfort Noah kumangilay pet mane ublay ula wan ra siya yakata kajing suk comfort peace ha kejing kejong Noah nyepet menta ya kejutang kebublay ulayate bat Noah hoy ha Jingiaphylliew Sabbath school jongi ngidon arbenta the covenant part 1 the covenant part 2 ngini combine lang ikani bat ngini pet kejutang kebublay ulayate bat Noah ngini pa si Genesis nreu kat pra Nray bat me nan penskam yala kejutang te syapo kata kayeng leng menyo wan sut mame bat ki kon chira jong me bat ka tengah jong me bat ki tengah ki kon chira jong me lembat nga hang neng ibu blay ulakular ban yate jutang bat Noah hajing syaw long unong mi pli yu jai ban reu bat ublay ong bangante ke jutang bat me kalong yeng long sem jong me kumpan syong no bu blay hajing syaw legit Noah bu unong mi kmat jong prabaget habang yapay ka nega jutang ka bublay ula yate bar Noah ni syam hajing syam bublay ula pendep ya ka nega jutang
hadin jong ka Jingshlei jong ka hadin bu Noah la mi Shabbat jong ka lieng hoi ngin sepa edin katukat ni ya ka bu Noah la le ningkong hadin bu la mi na ka lieng na nga kwa begini pa kini gid khot Genesis kalnong bu kandai ini puli gid khot bapra do khat nyo Padublay ulay tuaw Noah, bat haki kun shinrong jong lambat daong. Hakmi te mga nga pernoskem yala ka jutang bat pi, bat sumbay jong pi, ru hadin jong pi. Bat bat ki kenja ba imbaro ki badan ringkat bat pi, bat ki sim, bat ki jingri, bat ki kenja merat baro pertai ki badan bat pi, nadu kitu baro ki balai mi no na kata ka yingling hado ki merat ki mereng ka pertai baro. Ngati ngan penlong skem yala ka jutang bat pi ba daki ka Jingshlei on ot no shu ya ka do baro. Lemni on long shu ka Jingshlei ya ka ban penjat no ek pertai. Baru blay ula ong kani ka long kadak jong kata ka jutang ya ka pangabo junam ha padeng jonga bat pi bat ki kenja ba baro. Badan bat pi haban dakut karta ka pertai. Ngabo yala karenti haulo bat kalong kadak jong kajutang hapreng jonga pertai. Kan jaru hakaba ngan penmi ya ulo halor kendau bat kata ka renti kan pau hau ta ulo. Tingan kan mauru yala kajutang kaba hapreng jonga bat pi bat ki kenja ba baro nakadok baro bat kita ki man long ka Jingshlei shu ya ka ban penjat ya ka do baro kita ka renti kan long hau taul ngati ngan kmi ya ka ban kan mau ya ka jutang ka jing ka bam cukot ha padeng ublay bat ki kenja ba baro na ka do baro kat pada na ka pertai baru blay ula ong Noah kani ka long kadak jong kata ka jutang ya ka bangalapen long skem ha padeng jonga bat ka do baro kat kepadon hak pertai. I Genesis Henry kat prabu bleu lo kular bunyate jutang bat Noah. But ha Genesis kelonong bakandai kat ka pradu kat nyong ishem ba bleu lo pen urlong igini ka jutang. Hakan no kurukam bleu Jingshaw la wanra ya usempeling kaktin la penon kam hang nega derenti ya kan kaktin jutang la pendon kam nyosin kanti ha kini ki dekot bangilai puli la pi opor pila la se ban sepuli biang Genesis kandai pradu khat nyo bat pincham nyosin kanti Jingshlei kini kaktin jutang la penon kam haba penon kam ya kini kaktin jutang kam ta ho penon kam nyosin yu Hebrew la yu breu uba puli kaktin Hebrew kapen kan mau yu ka kapen kan mau yu shadin ya ka belajar hadin bu bleu la penlong ka pertai to in short review kan dia ini apa Genesis kelong ba ar ka khot ka ba ningkong handuk ka balai Genesis ar iwe handuk lai kumtala pendap no iki peneng bade ka pertai bad iki kenwon ba paro jongki tiha ka banyaw ka sngi ublay ula pendap no yala ka kam ya ka ba ula penlong bad ha ka ba nyaw ka sngi ula shong sngi na ka kam jong paro ya ka ba ula la penlong baru blay ula kerkui kata ka ba nyaw ka sngi bar ula kentang ko ya ka na ba ka ni ka sngi ula shong sngi na ka kam jong paro ya ka ba blay ula la penlong batau pi habo bleu la de ban tau penlong ka pertai ula shong thai ula shong sngi ka sabatan na Jingsha ka de ka ni ka dak jong ka jingete jutang ha pedeng blay bat ubriu ha pedeng blay bat Abraham maaf ingat ha pedeng blay bat Adam ka sabatan ka de ka jingete jutang ha pedeng blay bat Adam hang ni hadin ba ka Jingshlei kelajia hadin bu Noah Jingsha lami na poki yingling blay lo pen scam sa sisen ya ka ni ka jutang ka bolayate nado meningkong but haba la pendon kami ka ni ka tin jutang nyosen kanti you nong puli Hebrew ka kalongkom ka jing mi I piading it's just like lightning strike ha ka jingmut berkat ju habo kan ma ka ni ka tin jutang lanai jingete kulan covenant hinyosin kanti ka kado biang syaga sabatan praba nga syukwa Jingsha ban syu establish ang ne kandia ya ka jing tmu ko jong blay ka sabatan
Ngipet haga kitab Genesis ba ka Sabbath truth ka long shisha ka jing shisha ka ba ublay ukwa yu wep we breo jing sha bun smutho. This should be a universal thing. Kaneka day jing sha ban kot show wep we breo bun smutho spang kaneka jing shisha. Tunya pet ya ka jing tmu jong blay hato ka sabaton ka day ka dak ka batang sipor ne ka day ka dak ka belong perpetual ka dak ka belong nakibam jukut shakibam jukut. Tunya pai Exodus kelenong balai puai ini pulih ke dekat ke ba kat ar hadu kat nyaw. Exodus lai puai kat ar hadu kat nyaw. Baru try ula kren ho Moses udah ong. Tu kren ru hakikun Israel daga ba ong. Shisha pinroke ke sabaton jonga naba kalong kadak hapadeng jonga bat pi. Haki peteng la peteng benreo jong pi barok. Ya kaban yu tip balong manga utrai ubapin kentang ya pi. Namar kata tu sumar ya sabaton namar kalong naba kalong kapakut ya pi jar ubapin tiget ya ka kadai shisha ban peniap no ya u. Naba unu nuru uba trading tray haka ya kata kamen simon od no kenya pedeng upat lang jong u. Nriu sngi kadai ban trading tray mereka sngi keban nyaw kalong kasabaton ke jing chong tai. Kapakut ya utrai jar uba trading tray haka sngi sabaton an peniap no shisha ya u. Namar kata kikun Israel kini sumaria kasabaton dan barakhe kasabaton haki pateng la pateng benrio jong ki kum kajutang halakata. Apreng jonga ba kikun Israel kani kalong kadak halakata balak nrio sngi utrai ula tawi ke beneng mereka kendau pat hakas sngi ke banyo ula shong sngi bal ula shong pangat. Ngi haba ublay la tawi ke pertai ke memorial jong ke creation ke de ke Sabbath. Haba ublay ula wanra ke jing penjot ke pertai lengba ke Jingshlei ke memorial jong ke jing ete jutang ke jong ublay ke day halor ke Sabbaton. Prabagai ublay ula ete jutang badu dengan pendep ke tang jutang bad kadak jong ke jutang kumbang yo hi kikentin ha Exodus life way kat ado kat nyo but Genesis kelenong ke ba kelenong ke ba kendai ke dekat ke ba prado kat nyo ngiu i hejing sha begidon ki similarities ni ki parallels hang ni ke suggestion ke bangat wa ban ai ke dei ke ne ublay ulai te jutang bat u Noah la ne ulai te kular bat Noah ublay ru hejing sha ula pen scam ke ta ke jing te kular bat ublay hejing sha ula bo ye ke dak jong hejing te kular bat ta ke dei ke sngi ke banyaw hang ne ngi i hejing sha ya ke correlation la ne ke jing dei hakaba nila le seban ong baka sabaton kam day kadak ka besipor rai kadai kadak halakarta. It is perpetual. But ngi iru hajing shisha ba unoa Mariami na kaling ulale ye kawe kakam bat kata jing sha kakam ka bulale kadai kakam kabun mani kabun aingu yublay. Ngam te prab ngai ke ega bapila aban sotho na kanega narrative. Ngai shwab ngini penkot ngai shukwa ngini puli Genesis pra arpo. Bat ngini penwai senon gani jing puli jongi. Ngini page Genesis pra arpo bat ngini penwai gani jing puli jongi. Baru Noah ulate ya keduan hau try baru la shim na kimra bakoi baro bat na kikenja sim bakoi baro ulai aingu da kijing aingu thang halor kata keduan. Ti prab ngai Unoa hadin bolayo i ke kamba aku bleu lale ke jing penlat jong u na ke jing yap ke jing don jong Noa haga ling kala ai u he jing sha ya ka lat bo on yore na ke jing ma but u blei de ke jing don ron kat jong u ula ai hu Noa he jing sha ya ke jing penlat em ke kam ke pening kong ke bu Noa ule ke dei ban let ban ai ngu u blei ban money yu ke tin jo blei ko mangalai puli mantan ke pen shai bu Noa ula let ula ai ke jing kenya aingo bat ngamdon ke jing artatin le se ke ba ke bo Noa ula le kadai ke kamram jong pi jong ar ko ki pra bangai bengin le kat bangai ap ya ke jing wan arsin ke jong Jesus Christ bani penkot nila le se ban ong Noa namar ke jing kong sneng jong u ya ki hukum ke jong blai ula ai u ke bainom bat ke bainom ka long ke jing em life from inevitable death.
ya pi bat yanga ke application kalong la ngila jingsha ban pertho board ya kan ne nuksa ka bangi inu noa kamdon ke jing artatin ngim dai bandon ke jing artatin abangi ke ai bu bleu lale you know ka ai man sim yangi bangi ro jingsha ngila manyo ke jing pangem ark ka yingling kadai ke jaka haka bangila banyo ke jing suk. The ark is a place where we can have comfort. Ublay ukot yang iway piway bangini long shibanta bangini don banta ki yingling ke jong kan ne ke jing ete jutang ke jong ublay bad unoa ke banta baning kong ban baar niu I ublay ula jit unoa namar unoa ula long shisha ubrio bapa haka singi bakado ublay unjit ya pi bajanga bin la bandon hakima ke jong ublay la dangi la im ke jing im ke bapa ke jing im ke baya day ba ke jing tmu ke jong ublay ngin yo ai kalat ban im bat ublay junom to ai bakata kan long ke jing doai ke jong I wai pi wai to ai bakata kan long ke jing kermen jong I wai pi wai bat to da ke jing kermen ngin yai im ngin yai treshitam ngin yai le kat bangila ban penrem yu baman bat bangin im da ke jing shania huta bala ban ai ngi ke jing job ubolong u Jesus Christ to ni doai ko pa ublay jing I ba ding ko ublay shi bon ko kan rat ya kan ni kalat bangila la ban puli ya kan ni kan narrative Japan ke Jingshlei ni I kum no buno awla yangs kem ni I try kum no ba melale ki kamba ke pla ke jing im jong klem da shim no ke jing im jong ba kalong ying jong nama ke jing ko ngo chongki hi kai ngi ko try bingin la ban long obedient bingin la ban ko ngo ya ke jing penya ke jong me bingin so thor try ke sur ke jong me apa ka kren hangi wai pi wai map ki pap keren kang tat hado bangin ne kendo pat agan ni katayo ban wan tak ada kata apa to ai bijing ba ke jong ublay bijing ai ke jong jisu lam ke jing slok men sim ke long lam lon kat pat ni baro amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I